ko blei ki parlok ngangit bar khoj bunangi ju nat ki syntiew pen pe abang pe apa ngaya shirum seneng ngai ka pertai menta ha jing kerduk kam lada ngisteng tang ni kam pentung syntiew ru kala ai jim toy yang sibun ba kalat kumno ban yo kamai leng ba ka jingthung syntiew ha kana ka pertai menta kana sibun ki jim toy leng ba kana ka video ngajing mut ipi ba ka jingthung syntiew ka di ka wehi ka cak kam ka bingila ban sengkam ele jong leng ba kana ka kam ngila ban sedang ka ha full time dan ha part time namar kumba wan pe ha kana ka kador jong syntiew kalong ka ba rem ka jing sedang jong syntiew kalong tan spa si tenrai ti adang la ban le aduk kan ne kemut kalajum to yang sibun ba tang kam ne ka jing ajing mut ko sibun